ka Batesi TV. Ki Nongyalam Jogaseng Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad lani ka ABVP. Kila thetkti baka jingkano jong samla Esterson Sotton ubadai Vice President jongka Nehusu baula syasyo hagid khot jongka ABVP kadai tangka khubor ban penthok bria. U Tengku Marak u State Secretary jongka AVBP ulaong bagini gibriu gibawan mentau jingkul marah nehu gidai gibala pen kre alpa namar bagila ra da gitiar pen mensau. Shushu ulaong bau dai nong yalam jongka nehu suhi bala pentip syaki security bagin wan syakatai gajaka bagi lekmen holy bat halor ki kerteng bala ujor hagai ejahar gini ginong yalam ka AVBP gila kentaj bakim shimla don keti setia haga jingesyo. Hadian baka BJP kala penpendapat bahkan nom peniang kertong haga election MP Arajar Arpsau napo Shillong Batura Parliamentary Constituency ginong kersan jonggani ka party napo Ranikor Constituency Southwest Khasi Hills District kila mi syahmat ban penpau pertai ba menta ka ganti kin ai ka jing kersan bapura yau kertong ka seng Congress uba Vincent H Pala. Kajing shim ya kani kasen jam jonggi nong kersan ka BJP Ranikor Mandal ka Deiru Lengba ka jing ai jing bet bat ka jing yasnu tho lang bat u MLA Barim u Martin M Dango. Kinong yalam ka BJP na Ranikor kibala wan sya kani ka jing yalang ki kentup ya uba German nong siang uba Manstudy nong Rem CEM Barim ka KHADC lembat giwai-giwai. Ka Ribhoi Youth Welfare Organization ka lapan rem jur halor ka jingsya kantai kinong supply bam hagapor election na Ribhoi District. Hau kerwo balapha daga seng u General Secretary jongani ka seng uba Kenny nongrum ulay thu bakilayo ujor na kinong supply bam halor ka jingbum jiet jong ka office u Deputy Commissioner lani katanat penyai election ban ai kam shwa syakibrio kibanapo ka them Ribhoi Henry la IT penban syakibana bar ka Ribhoi District. Baro sangut ki kertong gibayakun hagani ka election MP Lok Sabha kila pendep ya ka jingtap kerteng jongki. Dangkat tu kan isngi mensua ka kertong jong seng NPP ka Dr. Amperin Lengdo kala dep pantep kerteng ha ka office jong Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District bat ha ka sngi hat majai jong ka tayo pat kata ha ka arpun riu tarik ulber arajar arpusau sa sangut ki kertong bakantop yau kertong jong ka seng VPP u Dr. Ricky Sengkon u kertong jong ka seng RDA uba Robert Jun Kharjarin u kertong ka seng Congress uba Vincent H Pala bat u kertong Shimet u Professor Lakhan Kma kila pendap ya kejing tap kerteng. Barok ki kertong kila say kila ka jong kania ka jutang ayu bakin le on lagi syajit kum ki MP nang ni na Shillong Parliamentary Constituency. Ki pulit ke Delhi kila dan kuna hadu praspa arpusaungut ki brio ki babu aj ban nya kali ha ka singirake ya ka holi. Ki pulit ke Delhi kila aj jingkhen bahabaro kawai ganong ba Delhi ki don praspa arpusaungut ki basya dan kuna syajar sanspa arpusaungut pat ki bembut ya ki kendon nya kali bat bun ki dei ki banyak arsyaka klem ki helmet. Kadau bagi pulit ha Delhi ki perking bah mentau snem kadai namar ba mentau snem ka jur bah ka accident bat ka jingyap priuru kumjo ha ka sngi barakhe ya ka holi. Ki pulit ke Delhi kila senrek daka ya ki nong kersan jong ka seng BJP ki bala persyang bantur sya secretariat bandawa bau Arvind Kejriwal udai ban resign no na ka syuki menteri rang ba namar ba menta udan ha patok. Ki pulit kila kem bongut kinong ya lambat kit khot jong ka seng BJP ki bala sedang ya kejing ki klem yo jingbet na do ka porman step. Ki bor pulit kila penjur ya kejing pahara syabar ke yang sa jong menteri rang bado kari un Narendra Modi namar ba ka jur ba kejing ya ki Delhi ha ka ba kit khot jong ka seng Aam Aadmi Party kidang beteng ban persya halor kejing sya kem jong o Arvind Kejriwal. Ki pulit kila khangru ya ki katto kan itli ki metro station ban light na kanu ke jingja basmusi. Hakasin ka baar u menteri rang ba ka Delhi u Arvind Kejriwal ula penmi hukum biang na patok. Hagani kasin ka pamenta ula hukum ba ka tanat ka koit ka khia ka dei ban penstet ban pentrikam ya ka program Mohala Clinics.
Menteri ketenat kakoi kekhia ulah kren syakilat patai kubor ban pentip bakalawan ke hukum nau menteri rang ba ban penstet ya kani ke program. Menteri rang ba ke Assam, Himanta Biswa Sharma ulah kam bau presiden jong keseng Kongres ha Assam, Bhupen Bora penyesok bat keseng BJP Lashem Snem bat ulah kop ru balada phone tang si sen phone kindon bon ba kinongilam jong kiliang persya kiban wan syak BJP. Susu Himanta ulaong bagi nongilam ka Kongres Assam ki kongo kat ka baong mau laitno tang ar ni laingut ki bakasnam jong ki kaper. Ulah penting kena bahawa benai kelaleng kuat lah ni hau rempang la syamsnem. Bhupen Bora unwan penyeso bat ke BJP ulah bu lupa arteli ki constituency bau Bora unyakun ha ke election assembly. Watla ki leno Islamis kilakam baki day maki ki bahiar thma ha Crocus City Hall ha khapsor jong nong ba Moscow nrei presiden ke Russia Vladimir Putin ula ong baka jingtok kit kan sale ya ke badon kam namar baki mi bon ki jingkeli ka jingkeli ke banengkong la ong Putin kadai mano bapha ya ki leno ban hiar thma ha Russia namar bakim don daw ya ke Russia. Nang tapat ulaong ba balay, hadin bakila dep le yaki kampentrim ki temu ban petgrat sa Ukraine, bat mano ba ap yaki ha Ukraine. Sa gawai pat ka jingkeli kalong, ba kiyonong ayu ki leno haba ki hertma ya ka Russia, ni don da ki way pat ki ba yonong. Kileno kila hertma ya ka kat lingsun jong ki sipai duriao ka Pakistan, hanong ba turbat ka badon ha Balochistan province. Haga jing yakun bat kisipai sangut kileno bat uwai usipai kila koloniap. Kileno gitmu ban kurup ya gani kakat lengsun nrei kimla ban yakun persya ya kisipai. Kam hadin kaseng Balochistan Liberation Army kala kam bakadai maka kabale ya gani kakam. Ka India kala Krenshai baka Kershan ya ka Philippines bat kala ong baka Philippines ka don kam ban yo ya ka jing im light load has South China Sea. Ka Philippines kala khot hajir yau ambassador ka China hadin baki sipai duriau ka China kila senrek daka ya ki sipai duriau jong ka Philippines hado baki la mensau bat kaling jong kiru kala julor. Watla kadang jurba ka jing persya halor ka jing temu jong ka sarkar ban penbon ya ki si pule doktor ha South Korea ka sarkar kala yaj bai syakhamat bat kala penbena baka ni ka rai jong ka kan sedang ban trekamno nado ubnai jemang mentau snem. Ha South Korea ka jing ki doktor kala ne mentala shibanai tam ban persya ya kani ka rai jong ka sarkar. Mentapat lawan Kershan saki medical professor ya ki doktor da ka basange trekam. Ka sarkar ha South Korea ka kwa ban penbon ya sit pule doktor sa arhajar sit manla usnem. Ki sipai Israel kila ya kurup bon ba ki tiar siat na Al Shifa Hospital kila pentip ba ya ki tiar siat laburi ha ki jaka bu dawai. Kila pentip rupa kila yok ban siat ya bongut ki leno ki badon ha gani ka hospital ka bala penon kam da ki leno Hamas. Gitu kilong kimat ku blai.